Kohimen kopara bayit hautrai Jesus Christ naka kitab Deuteronomy ni yosngo shapanga jingia jung Moses. Moses ulalong unungya tulupa ubakrao. Ulayim ya ka jingim kat kum ga mon jogo Blei. But haba ula duna kindiyat ha ka jingrai jungu ha ka jingleh jungu utrayu Blei ula ongyawu haba ula tit halaru mausia haba utrai ula ongyawu ban hukum yawu mausiang ban pinmi try ula ong nganom sha yapi ban rong ha ka rikanan. But kat kum ka jingong jungu Blei Moses shimla yolad ban ukijat hagari kanan. But shua ban ya utrai ula yalam yawu Moses hawlum nebo but nangta ula pet iyakari kanan. But katino Blei kala ong hangdahi ula yap but omdon mano batip hangno latep iyakameti yap jung Moses. Nagabenda ka jingyap jongo Moses ki pai Israel kila yam sosi laiposni hadu kata kila id yawu Moses. But ulalong unong yalam ubala le yakamono Blei badula im kat kum ga jimbata jongo Blei ha ga jingim jongo badu Blei ula kerku yawu. But kaktino Blei ka omdon uno unong yalam kat kabor jongo Moses namar ulong uba yishirhem ya Blei. But haba Moses ulabu yakakti haluru Joshua ula yopidiyang ya kabor banyalam yau pait Israel. Jimbu kti jongo Moses kala pensle yau Joshua ukun unun ban yalam ya upay di Israel shaka jingchop badu de Joshua ula yalam yaki shaka rikanan. Ka jingiap jongo Moses kalawandra ya ka jingker ko halor upay di Israel. Ka jingiap jongo Moses kalongro yaka por baki pay di Israel kila puson ya ka jingker ko ya ka jimbha jongo Blei. Man ki jingjia ha ka jingim jongi kade ben yarap yingi ben paisha Blei. But ben kohnguh ya Blei. Ka jing kohnguh ya Blei. Jing kohnguh ya ka sur jong Blei. Kalong ka ba kongsan ben dup yopidiang ya ka jing kerku. Ngius ngo ha ka gospel minda ka siru. Ujisu kren man pa iway mangi ngide ben shashkor ya ka jing sneng jongi be. Ngide ben pediang ya ka jing sneng. Ngide ban lomba kloi ban pendrit yalade. Habang iyahid bakala haka jingim jongi. Habang idon ka no ka jingrai bakala haka jingim jongi. Ngide ban don ka mensiam ban sngap ya ke way kumno ki Pynbeit. Ladangim tre ban sngap ya ka jim Pynbeit jongi way. Nginang iyahid shiyahid haka jingjot. Bat ka jing sosi. Bat hangneng yosngo. Haba piyo yau himenu parajombi ulle bymdei. Leisha sneng yau lada Pynbeit kalong ke jingker ko yau lada ki pinnat kalong ke jingtim haga jingim jangi kumjuru kaktinu Blei ka ang lada parane himmen sngap yepi marwe yalam arngut ne laingut bakil long sakki hakamat jongi wat ya ka jing sakki Jesu ong ya ka jing don jong arne laingut kalong ka sakki persha ya baro ki jing suni ujoki but kan yarap yaki ka sakki hangne kalaban long ka jing don jong yangel jing don jong Blei jing don jong men siem bakoi ha ka jing im jongi ko himen ko para ngide ban long ki ba kloi ban Pynbeit kloi ngimde ban yaine ha ka jing dona jongi habangi sautu nadon ka jing dona habangi don ka jing bakala ngide ban long ba kloi ban Pynbeit kumu Moses habau Moses ula le ya ka bymdei kindia ula kloi ban Pynbeit shimla ut persha ya Blei shimla pinnat shimla pinne donu jongu pinban ula kohnguh ya Blei ula ang kalabiang katne yapi
pinum don kamban leit yuk kijat syari kanan, ladapi leit yuk kijat syari kanan, pinum yo ban syangah, pinum yo mat ya kabaning, bad Moses ula kohnguh haba Blei ula Pynbeit ya bad ke jingyap jung Moses kalalong ke jinggerku ya kabaning barokawai ya upai di Israel barokawai habang idon hapadeng jongi kikon gi ba kohnguh ya utrai kan kalalong ka por jong ke jinggerku ladang idon kikon gi ba kohnguh ha inga sem jongi kalalong ke jinggerku ya ki inga sem badu jisu ula ong habadon arngut laingut ki ba kohnguh ya Blei haba ki pane ye utrai un pendiang ya ke jing dowai jong ki ba kohnguh kalong ka ba kam seiso ya ke jing dowai jong ki ba tamsneng kanum seiso arngut ne laingut ki pan ha ke kerteng jonga ngan ai haki ya ka ba ni pan ko himan ko para tongilong ki ba kohnguh ngide ban long ki ba kohnguh ningko naga ta ka men siam ba kohnguh naga ta ka men siam bas ngewrit ngi pan ha utrai baru trai un taste kerhai jongi ya ka jingkerku tongin duai ha kana ki yukeris bakui ko trai ngidon bon ki jing dona ngidon bon ki jing talat bon sin ngi sem jinge ban kohnguh henre Pynbeit ka jingim jongi Pynbeit ka jingim jongi kenamba habangi wan man duai ha kama jame men sngap isune yangi ba men peit yangi ba kikun ki ba kohnguh kikun ki bas ngawrit kelawan ban pan ke jinggerku jisu kerku yangi minta penslay yangi minta enyaro ya utrai Jesu Christ Amen.